narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyotar Katkum gi khubor balayolum na yo jingtip ba shibet ke jing yakun quarter final hapring ka France bat ka Morocco na yo jingtip ba u Ismail Saibari u ba phong ya ka number khatway jang ka Morocco bat ru bala thep bon kliki kol hakani ka FIFA World Cup unamla banai kai Persia ka France na mar umpat koj pat khia bha bat ru umdan satya lani umshong satya tang haben ru long ru ba umpat long u babiang ban yakun mentakasngi kadang kloy palat kadan ke jingkermen bau Ismail ula ban lekai kadan ke jingkermen bau Ismail undan hakawai pat ke jingyakun ke bansawan long head coach jang ka Morocco halor kani ke jinglong jingman jang new player baru sibit ngilay jing tip bana kaliang jang ka FIFA World Cup kala pen bana bau Fernando Telo undai referee na menta ka France per ke Morocco sibit hakata quarter final bat kiwi ki referee ki bandan kat ru kilong u Juan Pablo Belati u assistant referee u Gabriel Chade u assistant referee u Dario Herrera u fourth official baru Christian Navarro u reserve assistant referee ki bandai borok na Argentina na do referee shushu ngila banyi ipat akan ni klipmat bana kaliang joka Paraguayan senator kata ka Celeste Amarilla kala persang biang ban kren Persia yo Kylian Mbappe u Claude jangkari France kala benrap ru dak ba ongkum ni ka jingya kren para briu ka dei ka ka bangilong ha Paraguay dak bangi ong hello kamut bangi kwa ya ka bha kamiat ye iwe bangindan ya ka sngi ka babha batru bangin yo ka ta ka jingker khu kata ka dei ka culture ne ka riti dustur jangi ka ka berpenlong yangi ban bitar ka dei bangli yo Orlando Gil u badai player khna jang ka Paraguay baula ai ka kti jong u yo Mbappe ban yarap ya u ba unyeng ba pen iru ya kata ka jinglong shisha kumuta u Paraguayan bat ka jinglong rit jong u bat ka jinglong shisha ki Paraguayan Henry nakaliang jong Mbappe pat ula kentaj bat ula berngem pen ban yu lapen kutru kani ka senator dak boong u breu na po France unam le kumtu dalai leiru unam le kumtu kalapan kut ya kani ka kerwa Persia yu Kylian Mbappe haswa bun yakun Persia ya kari Morocco shibit karbana kaliang jong Lamine Yamal ulaong bau Leo Messi ula peni bau day player uba khatra shisha do kata ho ngitip shisha bo Messi uday player uba bit bah Henry ni klempoi perkhat pat bon peni hadu kanika level jong u hakanika World Cup bot u Yamal ula pen kut ak ba ongkum ni ba ulong uba kemen hadu kata bani i ya ka jinglek kai jong Messi shu ulong ru ba Cristiano Ronaldo baru Neymar kidai kita ki player ki balong kum kita ki role model bat ki player ki ba uju yo i bah podang khna bat ru baki dei ru kum kita ki star ha karta jong ni kum ki khna por bangi dang pej eu kum taw lapan kut dak boong banga kwa ya ka babha nakabenta kini por arngut